Kublai shibun na kebenta kita ki parlok Katolik batimsi. Bat ki baju pej bahaya ki video jongi. Bat ki bala komen ru da ke basung hun hijrut. Handrai ublai unang kerku ya pi baro akan top ki subscriber ki viewar kumju. Kam tam ki baju timsi. Bat ki baju keren ben ru ya ki beriu man la kapor. Kane kapen pau ya ki jingbit bat jingduna. Handrai kermen bau blai hi unsa pendap shon ya pi. Tangba kapeleng ayu pat katangam tem. Lekse kedai kapeleng yo lanya kapeleng siar kasi. Badan mesau. Menta ngin rewind biang sa sin ya ka video. Bat ngin saya petkai biang ya ki komen. Bat ngin ang yaj bet syakmat. Kublai sai sin pat parlok. Kane kedai ke jingja bala jashi syah Itali. House nam khatlai spa sau penyo. Balalap kato kanengut ki sistar ki bajuan yilam senrang hakon ben. Bat nalor kata dang don su shibun ki ba kini ki sistar ki lale hapo ka kon ben. Klam na burenti ya ka hukum blai. Bat ki bala penlong yiki bakin le hadu kata. Handrai kane kamdai ke jing pentok bria yano. Kadan la ke jong ke jing mut shalendan. Handrai parlok shopping ini stang ya ka khana. Lada pidang thamai wat glad ban subscribe ya ke channel. Habas tang ka film la pen ha kasnam khatlai spa sau penyo ha garfa gnana ha Itali ya ka we ka sister ka bakar tang ka Fernanda bat ka balalik phai biang shala ka konben harangkat bat ukada jongki Handrai tang maria poi ha konben ka sister Ginebra kalai iya ka ba kadang te bahaya tau kada kumta kalawan bran ban keli baja ayu ya ka Fernanda namar bakam syam ladan ha kapor baya dua step bat kala ongru bali baka pongs aja du kat ne ha kapor liur Handrai ka Fernanda kala shu ai daw bakla iwat iya kada baula ja nasam bat kala ongru bakam tip na ayu kada umi ka Fernanda kala shu thak namar bakala sule ran para sister Handrai ka sister Ginebra tang mari ong ka Fernanda kumta kadap da kejing lengo na ba meno rukam ju i bau kadau ju pet la neja Handrai tang menta kasngi bat ka Fernanda kane kejing ja jong ka Fernanda kala penlengo shisha ya ka Ginebra wat ya karyam jong ka Handrai kat ba kidang ye kran hangta utau nong pun kuj phelau ba kerteng ulat ula pet ya mat pen ban yeki kumta ka sister Fernanda bat ka sister Ginebra kila bitar ba ya teu nong pun kuj phelau ba iken sleng badadin kata baro kila irung syapo ka jing mane jong ka konven na ka benta ban penlong ya kamas Handrai ka ba penlengo pat ya ka sister Mary kalong ba ka Fernanda kawan ha kamas kat ba menemen step pat ka klemwan dena kata kadau basa penlong ya ka sister Mary tang maria wai kamas ban bu jing keliha ka Fernanda ka ja sha men met bat menemen step na ba ka klempoi sha ka jing duai Handrai ka Fernanda kal ajubab kumju kum ya ka Ginebra ba ka lejwa diau kada balaja bat kala penmap na ka sister Mary kumta ka sister Mary kala sungai no ya ka bat kala ong bakan saja keren hima ka bat ufadar Tomaso bat ha ka wipat ka bentalai ya ka sister Alessandra ka badang disanya ki jan bat syong ru hajan jingkhang yen ban pendap ya ki jan ban lek di na ka benta ka jing yo nong jong ka kon ban baro ka wei Handrai ha kane kapor kala pen sniu pen ban ya ki jemut jing perkhat jong ka lena bakawan na kalong yeng ka baru spa Amsyam ladan meno ru bawan syau lam yaka kumta kada trang dik bandon ubriu ubawan syau no yaka na kata kejaka bat uban long ru tunga jongka namar bakala thaj ban susang sa ha kon ben bat ban long sister bat ha ka wepat ka benta pini kat ba ka sister Ginebra bat ka sister Fernanda kidang ya sajan kilai kren syapang ka sister Alessandra namar ba kilai ba ki jingmut jing perkhat jong ka Alessandra ki her jengai kumta kila yo ong paramaki lene ba ku pa jong ka de bari spa bha tang ba kim syam la pen song lok yaka badadin kata ka sister Ginebra kala persang ban yekren bat ka sister Mary na kabenta ki jing bam ba kenjamen sim bat ka sister Mary ru kala pen syaya ka Handrai ka baso tanat pat kalong baha kata kesngi ka Alessandra kala dap da ka jing kemen tang mari yo sngo ya ki kubar bau pa jong ka unsawan pe ya ka menta kesngi kumta kala marewut ban ye kendu bat na bau pa jong ka ilar yo lawan poi kenden ha kata konben na ka benta ban ye kendu bat la ka jong ka khun Handrai kam syam la yo ban ye kran mar khamat lai shu ya kran tang mar shiliang bat la shu ya ngap tang ye ki sur jeng kran Handrai tangin ya ngap ka ba ka sister Alessandra kadan ban pen sngo ha ku pa jong ka ha kane ka sngi haba ka Alessandra kala yo ban ye kran balau ku pa bala tipru baki ya sha ya khlanya yeng kala ong yo ku pa jong ka ilar yo lano un ye lam no e ka sha yeng na kane ka konven khnang bakan yo ban song kurim no Handrai ku pa jong ka long ba sha bakan le kumta bat tre ban ye lam ye ka sha yeng namar ba walau de bari spa unum la ban seu ya ka bai tanga na ka benta jong ka namar kalong kabaram hadu kata kamut baki phak nang yala ki khun bakin long sister tang bakin like na ka jing shong kurim
bat ban like siu ya ke bai tengah jongki kata kalong ke babakala Henry ke jing shisha kin sapau parlok yai ap bat yai sngap hadu bakane ke khana kan dakut na bakane ke film kamde ke basniu Henry kadi ke jing hikai na ke benta ki kimiki kpa ki bala persang ban yelam bakla yela ki khun bat fin satip ru bakane ke konven kade ke haden bau kpa jong ka Alexandra ula kren shai kumta bat utang mari lekno ka Alexandra kadap da ke jing thang men sim bat ka jau mat marwei hangta na ba ki jing thmu jong ka kim sham la urlong bat tang hadin ken yat sngi ba kila dep ya ke komanian ka sister Ginebra bat ka Fernanda kila yai lang bat ka Alexandra namar ke jing kuatip shapang ke jing wan jong pa jongka ka sister Alexandra ru kala yathu bat kat kum ke jing yo sngo no pa jongka bau pa jongka sham la sha ya ka bakan mi no na konven na bau ting ban pelut ya ka pisa na ka banta jongka ban siu ya ka bai tengah kumta habalakut ke jing ya kren kila petang ya ke jing ya Henry ha kata kapor ke Ginebra bat ke Fernanda kila yu i biang bau lot unong pun kuit pelau ke konven bau la remun biang ya ke Fernanda kumta kila kin hit bat kren ben ru ya u namar ba kila dep ong nadu ke siningkong ba unum dai shu ban kren ne pe yaki Henry udang yai beteng ban le kumta shi kumta namar kata kita ki jing le chong u kila pen bitar lep yaki hadu ba kine ki sister kila pen shtom ben yu u da ki juhur bat ki tiar rap bat kila ben o shi sendan yaw lot na kan ya ke jaka bat ha ka wei pat ke benta lai i ya ke modar meri ke badang song yi ki tiar bat u father Tomaso bala kerki bah ban le di no ya kita ki tiar wot sha ki jings im Henry kat ba kidang tap ya kita ki tiar lapau pen ban ba ke modar meri ke badai ke sister rang ba ha ke konban lapau ba ke don ke jing ide ke bajan ba bat u father Tomaso imat ba father Tomaso de kurus jongka Baradin kata lai i bau father Tomaso lamut ben lek hi marwei da ke bapen kit ye kitir ha ka kali bala pentan dau kada kane ka sister rang ba ke badai ke modar Mary kala syupai da ke jing keman ha father Tomaso Baradin kata kilai penlong ya ke jing bam sengi kumne kat ba kidang isong krui ban ya bam ka Fernanda kala yos ngau ya ke jing ya thu jong lot ha father Tomaso bau la shasho ha ki sister ba la shabe no bat ka Fernanda kala syupai ya ki namar kating bayo father unwan maya ka Henry sham lala ban le ya kata u father Tomaso la shu thap shlang marwei Baradin kata lai i ha ka wei ke jing sim ha ka bau lot brono udang ya bam jamit bala ka tengah jong u ka ba kerteng ke Fransika bat ubala berngem bersit shapang ki pisa tengka bat ka thama shapang ki wei pat kiri Henry ka lok jong u kam sham lakwas ngap ya kata bat ka lapan biang ya kawan nau shakri jongka uba kerteng umasito bat kala remun ru ya umasito kane ka pau ba kane ka lok jong sim ka ba kerteng ke Francesca kadon ke jing yedai basop-sop bat umasito shakri jongki na kata ka daw ka sajubab da ka barki ben ya ki ai baro ki baus im utunga jongka ukuran bat ke yai pe ki khamat shaw shakri jongka bat kini kinong pet ngor ki bayang hajan jongki latip kerteng ba ki dei Gregorio bat upalo bat ki badan baro ha kata ka kamra ki sngusi na bau neus im mula kren shairu khamat jongki ba ka tengah jong u ka Francesca ba ka don jing dai bat uneu shakri umasito kata ka dei ka jing shisha na ba ha ka por bam don us im u badai u tengah jongka kala phawan yaw shakri shaka kamra jongka ba un thia bat ka bat ban enjoy ru bat u ha ka ju ka por haswa ba ka ayom kan lekno Henry ha kata ka por shiteng met lawanus im u tengah jongka bat ulai i badon ushan rang briu ubala phet tu na ka kamra jongka Henry kala le kum bomnai ha kata ka miet namar ba umisito shakri ula phet shaka kamra ba usa bat utang supoi ha ka kamra thia la jong umisito ula le kum ba yo thia jai bat habalawan budinus im lalap baudang yo thia Henry us im mula don ke jing thrai ba dei bin ma u namar ba uklem khang jing khang bat lakta ya ka shadam jong u lau kende nm namar ba ula shumare Henry namar ba us im sham lai ithu ba ya ka dur khmat lau dei shisha ne am umasito kumta ula shuat da ka wat shiliang usnyu jong u bat ban bisharu la shai mano bala ya thia bat ka tengah jong u Henry umasito tang mari lej us im ulaki bat od yaw snyu jong ki para shakri ki bai trailang bat ki ba thia ha ka ju ka kamra kumta kumla shai men step hashwa bakin ya bam us im ula khot sumon ye ki baro mano balawan thia bat ka tengah jong u Henry omdan batip shapang kata naba ka lok jong u kam tre ban yathu kumta ula shupet badai mano utu bala shaot snyu Henry la lapan ban babaro ki shakri jong u kila shaot snyu umar shiliang ka khli kumta lengba ki jing start jong marsito ula pendum boj yaus im bat ka lok jong u hi kala yarap ya ki shakri bakinum dei ban shakin no bat kal ongru bakam sham laja bakum kata haka
Henry hakanya kapor lai ibiang ba ka ais kidal yau mesito da ka ba pen ki khmat bat ba unum dei bani thu hau tanga jongka shphang kata bat namar baus im sham lalap sabudi ai bat umla ban pen tikna ba dei mano hangta kala syukut no Henry tang hadin kendiat sngi lem ba ki jing status im utunga jongka ulaya lam ye ki bru jong u shajrong teres bat ban yang kai bat ban tipru ka ai ba ka lok jong u ka jule man la kapor ha kapor ba ma dan haying ha kata kasngi kat bau mesito dang rading ka Francisca kala ablupa yo barus imu tunga jongka ula supit kai na jrong bat ke ka baja tang mario po mesito hajan jongka kilai iba ka Francisca ka tanga jong u kala bat bor yo mesito us im tang mari i kata ula pha ye ki bru jong u ban kem yo mesito hanre mesito ula phet no shisendan nang ta bat ula shulaj da ka saj ha ka ti jongki kum tau mesito la shuphet yap kat shabapoi bat ula cross shiliang jong ka we ka jingking ka bala rimbha bat kat bau dang phet leng ba kata kalenti khlau ulai kendu ya father tomaso ba kito ki jan ki bala mot ban li di shing sim kila jilut bala tilang ha ka na ba kata kali bala pentan yau kada kala kalano kum ta kita ki jan kila shusep ai bat u father ulai le ban tam ki habau mesito ulai i kata ulai ban yarap ya father Henry hak baning kong father la kentat baru lamut ban syo yo umes tu la pen sotu bat penjajah ya father baru la pen karya kita ki jan bala hab ha badadin kene ke jingirap jong mes tu yo u father la kular ban ayo da kepisa Henry umes tu la ang bo dan kam ya kata Henry udan kampat ya ke jakasa kum tau father la ang ya mes tu banili lang no bat u sying kum ta kilayara no ya kata ke jan sying da ke bau father u yalam yau kada syakmat bat umes tu la yarap knyat kum ne father bat umes tu ki poying lamit bha bat la ai bamru yau mes tu da ki ruti namar bau la tangan bha bat ong ru yau mes tu bu unsa no bat u hadin kata umes tu la pla yau father Sepang ki jingja ha ki jing im jong u bau lawan poi shane bat father lama bia u bat la pen long ri u kumunong pen khoj ha ka convent kum ta kum la shaman step u father la ya lamru yau mesito ban pen itu sha ka modar mary ka sistarang ba ha ka convent Henry father tomaso laburi pat sepang mesito da ka bang bau mesito de bru bakalut bat ubam sham lalaj ban kran namar bala kerpat hi dau mesito ban le kum ta khnang ba onam dan na ying sim ba bana sepang jong u Henry ha ka baning kong kala le kum bating tang ba kala pdiang padi u bo un long kum unong pun khoi phlau ka konben namar bau father tomaso ru uthok bat uong bau neu khna ula sha thombor ha kinong tu kibala tulu di ki jan jong u ki bau le di sayo banadu kata kasngi la pha yaw mesito bo un pun khoi ya ka phlau baro jong ka konben namar bau nong pun khoi phlau bari mula shabe no bat kat ba ka sister Fernanda kadang pentrut yaw kada kala yu i bala don nong tre thmai ha ka konben bat ka sister Jenebraru tang mari yo i kala lit pej bat kala wish hai yaw mesito Henry mesito la akum bam laj kran bat ba kelun bat kala penithu yala de ba ka de ka sister Genebra Henry namar bau klem krani ai ka Genebra kala lej no bat ha ka wei pat ka benta pini i ba ka sister Fernanda hadin ba kala dap pentrut yaw kada kala lej ban sar phlau hi Henry tang mrewan ka sister Alessandra bat ka wei pat ka sister khna ka sister Fernanda kala pen pau ya ki jing bishni jongka ya ka Alessandra da ka basar ya ki kijat jongka bat ya ka sopti hadu ba kala pen bitar shisha ya ka Alessandra bam la shu ban batai ka Fernanda ka le kumne ya ka Alessandra deina ka da ba ka smo bishni ba ka Alessandra ka dei ka kun spa Henry kat ba kidang yan ya hangta kansan kilai i yaw meseto nong trei bathamai ka Fernanda kala pait da kajing bitar yo u namar ba kadang mut baw meseto ulong kum nong trei barim u baju pait ki man la kapor bat kala i ru baw meseto urmunya ka Alessandra ru kumju kala remunya u markum tahi ka Fernanda kala mare bat kala shimut yaw tau sdi da ka babernyam yaw meseto ban tli ba sdi Henry ka Alessandra kalong om judai ban le kumne bat kala mare wut ban le yethu ya ka modar Mary ka sister rang ba Henry ka Fernanda ha kata ka por kala bernyam susu yo u la daw meseto yethu ya ka kertang jong u Henry meseto ha kana ka poru la ak biang kumbam laj kran bat uba kelun Henry la labawan no ka modar Mary ka Alessandra bat ka Genebra kila pensangnya ia kata ke jingle jang ka Fernanda bat da ka bapin itu senan yiki bau de meseto unong tri wat mai Henry tang marele no ka Alessandra bat ka modar Mary ka Genebra ka loong ha ka Fernanda bau neu briu de uba kelut bat ubam laj kran kalah labat kerkat khnang penban ha ka skor jong u bat ha ka wi ka sngi kat ba ka sister Alessandra kadang sujan harengkat ka wi ka sister teman kala super khatsa ashpang ka jingi kran jong ka bat ka modar Mary artat ba kata ka frame design ru kala jon komta kala raiban phashna lam haw meseto
Henry lai iha kawi kebenta kat bau mesito dang tray. Ka sister Ginebra kala lek ben pitu yu. Badha kata kasngi kala iya ka sister Alessandra kat bau mesito dang temu ban syong ja tachi pang hapo sem. Kala yu ba ka sister Alessandra ka lek sya kasem basa o mesito. Henry ka Fernanda kala ong pipik ayu. Ka Ginebra kala itu ba ka sister Alessandra. Karung syapo sem jong mesito. Kumta kila yu ong paramaki ba ka lek li ayu tim. Henry ka sister Alessandra ka syulik tang ban pakshna ya ka frame jan. Batang maredap mesito ban penshna ya kata kalamino. Henry ka sister Ginebra bat ka Fernanda. Kila muts new ya ka Alessandra bat mesito. Namar ba kim tip ba ka lek li yu hangta. Bat kila pendap hapo kimen sim jong ki tang da kijing subas new. Badha ka singi ba kila plapop. Amsyam ladan ka wiru ka sister ka ban pla ya kijing le lade. Bat habau fadar ula kali ya ka Fernanda. Balik ka menut ban plash pang kijing ja ano jongka na konben. Henry kalapan kesan yili da ka baong bakalai wat yaw ka da baja. Klam da ya thupat ya kijing shisha. Badadin kata fadar tamaso lakot ban ya kawai lang bat umas ito. Nabaw ladep komplit ya kawi kijing penkuj. Bat kila yadi da kata ka sacramental wine ka batam. Kum kadak ban penkemen bat penjat thaj yaw mas ito. Badha kata kamit ladan bakawang mau ya kijing kang jong ka Fernanda. Bat anda kalaki bat baik ka syam. Ba kadai ka parlok jong ka Martha. Kumta kala khod ya ka shiying bat kila di da kata kawan baladep kenya. Bat ka Alessandra ru kala yasno lang bat ki. Naba ka kwa palat bantip balada buaj kalong kumno. Kumta kine ki sister bar saungot kentup ya ka Ginebra. Kila ya buaj wan Henry tang ka Ginebra ka badi kendian. Bat day hang ne ba ka Martha kala pen sngau haki. Ya kalat pen penun kamno da ka Belladonna. Ban shna ya ka dawai ka ban penbit ya ki shenrang. Baro haba kila ya buaj ba. Ka Martha bat ka Fernanda. Kila sedang banya keduk para maki. Bat kila sedang banya kenduk ke jingidai para gentai. Haba kala jakumta ke Ginebra kala don ke jingsok ta. Henry ke jingsok tenat ru ke don hangta. Hadu bala penlong senan ya ke sister Ginebra bat ke Fernanda banya poika. Bat ha ke step babut pin i kat bau masito dang tray. Ka Alessandra kalawan syongkai bat uha keper. Da ka ba akru kum basyit palat. Bat kala lau ya ki jing spong jongka. Henry kam jipang kala le samlapan ban yaw masito. Bat kala kis ya hangta. Bat ha ka ba kadu masito lapan tias non ya ka hangta. Bat adin baladap ya ka kam ka Alessandra kala pan mab na Bat kala pet no nang ta namar ba ka shifting yo don bayo i. Bat adin kata ka sister Ginebra bat ka Fernanda. Kia kren bar yalap kana tang syapang ka Alessandra. Namar ba ka don bay tang hapo kan ben. Bat kam jutray kum batray maki syabar. Kumta kila ong ya ka Alessandra ba kadai ka kunrus pa. Balapan biang hiu kupa jong ka na dong syadong. Batang markum tahi ka sister Alessandra. Kalawan hang ta bat pasat lam ya kawi ka jan jong ka ha ka sister Ginebra. Henry ka Fernanda kala bishni penban. Badadin ba ka Ginebra bat ka Fernanda kila dep sajan. Layu iya ka Martha bat ka Fernanda. Kila rung syaklau na kabentaban syna ya ka dawai Belladonna. Na kabentaban penbit ya ki shenrang. Henry ka Martha kala maham ya ka. Ba kanum day bandi ya kata ka dawai. Badla syu penjau ya kita ki dawai tang haki kemat. Badadin kata ka Fernanda kala ot pen misnam ya ka keti jongka. Badla pak kejit pad ha ka Martha ya kata ka senam. Kenang ban pensau bat pen itenat ya ka syuntur jongka. Ka sister Ginebra kala pitu na jengai ya kata ka jingle jongki ha klau. Badadin kata ke Martha kala pen tak sauru ya ki ngap jong ka Fernanda da kata ka senam kenang ban pu. Batang mariadap ban le kumta kila lech ha ka sem basa umasito. Da ka babar ngam ban penyap yu lada trek ban penhun ya ki. Umasito ha kena kepor la shifting ba dan pertesu. Henry ka Martha bat ka Fernanda kila le bijot ya Kat ba kini kidang le kumta ya umasito. Ka sister Ginebra kala lek pej hajan ba ki syat ayu meneh ha klau. Batang mariadap ya kata ka kam. Kini ki kentei kila yelek no. Henry kila ikendu pungang bat ka sister Ginebra. Tang ba kila syutak. Bat ki klam yathu ya ka kam ba kila le. Kila syupat jendat no nang ta kawe hadin kawe. Bat hadin kato ka nesngi. Balaja kita ki eke baro ha ka jing im jong masito. Ha ka singi mabut u Bishop Bartolomeo. Ulawan jengok sya kata ka konven. U Father Tomaso bat ka Modar Mary. Kila ilam kaya u saudong jong ka konven. Bat ha ka wepat ka bentalai i. Bau masa toru larung tu sya ke kamera jong ke Alessandra na jengkang yin. Bat kila sedang ya ke jing ya poika. Henry kat ba kidang syong shit bahang ta. Lawan ke sister teman ha kamera Henry ka klem yu i. Bat kala syupai tang ya kita ke jing don kam. Ke bau masa to bat ke Alessandra. Kidang ya enjoy ngai lengai hadin jong ka. Henry masa to kensan mulai i ya kata ke sister. Bat kila sange no. Ke Alessandra ru kelawan syong no hajan kata ke sister teman. Bat le ru kumbam berai ai. Kat bau masa to pad udang yelek ban buri yala dia krum jing tia.
ka modar Mary bat Bishop Bartolomeo kensan kilawan poy hang ta kum kadak bansuan jengo Henry babak bagi klemi i yaw masito batang Mariami ino kini arngut umasito ru ula petwood Baraden kata lai i biang yaw Bishop Bartolomeo ubadang cek ya kikot kisla bat yakar komtre kam jongki harangkat ka modar Mary bat Father Thomaso Henry Sash pang ka Sister Ginebra kelawan kot kerki ya ka modar Mary da ka buang baka kwa bani thui age pang ka Sister Fernanda kumne kat bau Bishop bat Father Thomaso kidang ikran ya ka kam ka modar Mary bat ka Sister Ginebra kilai kren jar sabar syafang ka Fernanda bat ka modar Mary kalong ya ka Ginebra bat jupen sngow ya ki komplain ya kamar Bishop Henry ka Ginebra kalong bakampoy perkhat bandon Bishop ha office kumta kala kumlaj bandong syafang ka Fernanda namar bala ima bahaya kar komlong jongka Henry kala syukun na hang ta ka jingikran namar ba ka modar Mary ru kala kerki bat anda lade ka porbam ka modar Mary kala kren kenthop lang yiki baro khnang bakin laj na kano ka jing sha pan shoy ha ka bor perthai Henry hadin kata kat ba ka Sister Ginebra kadang temu ban lej cha ka jaka buwan kala lap yaw masito badang thiap pengat akper Henry kala syupai ye u bat kala lej no syata Henry anda kala poy hang ta ha ka jaka buwan ka Ginebra kala syat bat shna lem ya kata kadawai Belladonna na ka banta ban penbit ya ki shenrang Henry kala di ya ka bat kata kadawai kala trei ha ka bor met jongka bat dai tat ha kata ka por ba kasasu thu yala de ba ka dai shenrang bat kala adru ya ka slakti jongka da ka ba ishar khai bha bat ya kata ka snam bala jaw na ka kti jongka kala ta ha ki ngap baro arliang namar ba kala i ha ka por ba peitu kat kumba ka Fernanda kala le Henry ha ka wepat ka benta lai i kat bau masito udang penbet bahaya ka jingthia jong u lawan kendit ka Sister Alessandra namar ba kala yo sngow ya ka surkran jong u bat menta kala tip bau masito ula syuthak kumbam laj kran bat uba kelut bat ula shepting ru ya ka Alessandra kum tau la pen sngow ha ka ya ki jingkran jong u Henry ampat lab yo banyi kran ba na ba ka Sister Ginebra ru kalawan hang ta bat ka Alessandra kala Pedri ino kum ta haba ka Sister Ginebra kalawan rung ha ka Sam jong u makaru kala ang ba kala yo sngow ya ka surkran jong u kum ta kalawan bej ban kis ya u bat persyang ru ban pengop yaw masito Henry kam tip ya ka ka bakala le na bala tre kam kadawai Belladonna bat la syampan ban baya tengku para shenrang bat kala kan mau berplahi ha kata kapor ba kadai ka gi bat markum tahi la yo sngoru ba kamar tharu kalawan hang ta markum tahi ke Ginebra kala yo sngow ya ke jing sawa bat kala jompeu sya kendong Henry ka bapen kendit pat ya ka kalong ba ka Sister Alessandra ru kala dap dan lupa ha kendong bat kila yari lang sendan hang ta Henry kila i pan badeda ke Fernanda ke balawan rung bat bernyam yaw masito bat buru ya ka waj hau rendang jong u da ke batap ru ya ki khmat jong u maredap nang ta kala te ru ya ki kti jong u daw telai bat ka Fernanda kala tan sendan yaw masito sya klau ka Ginebra bat ka Alessandra haba kila i ya kata kila budin ya ka bat kila iru ya ki kunhun nong le jadu kibala syat leng khoit saudong jong kading bat lai lamru yaw masito hang ta ka Fernanda kala te yaw masito ha kaduan jadu da ka jing temu ban penyap no yaw masito ha ka jing kian nyam jong ki Henry ka bor jong tau dawai Belladonna balong kum udrox ula trei borba kan san ha ka Ginebra kala perta bat mare da ka jing leng khoit sya kata ka jaka da ka ba ino ya ka Alessandra bat kala thombor ya kita kinong le jadu bala syat leng khoit apo klau Henry ka Martha kala persyang ban penjajai ya ka Ginebra kala bom sunan daw tau ding totem nakli jong ka Martha bat kala be pener krat rudi ki baro kamadin lai iba ka Alessandra ru klem dala ban pek kalawan ban khanglat ya ka Fernanda ban penyap yaw meseto bat kala pelai ya u kumta ka Fernanda ru kala phetno nang ta namar bayaw tau ka dala shimno da ka Ginebra badadin kane ka jingja ka Sister Ginebra kala phla ba omtang ba kadai ka ge Henry ka dairu na ka jat bin riu jiu bat ka bom yahap hiru ba kan longkum ka Sister Henry kane ka ja dai tang na ka daw ka jing bom la jong kik mi kik pa ban siu ya ka bai tanga jong ki bat ha ka ba khadu leng bau Bishop Bartolomeo la penyi kendu lang yiki hang ta ka Ginebra bat baro ki para Sister kilas tang banianya bat keno i wei pat ya ki pop jong ki ha ka ba ka Ginebra kal ong ya ka Fernanda ba ka dei kanong le jadu bat ka Fernanda ru kelapan panya ba ka Ginebra ka dei ka kenthe jiu Henry bakat kata ka jingan nya jong kini habar
Ufadar Tomaso bat ka Modern Mary kim syam lami satya na ki kamra thia jongki bat kapau deiba kidang ya thia shongkha bat kham hadin bomban seshu balayalam u bishop bat tit jingkhang ya ka Modern Mary kasami bluj bat kalai iru ya ke jingnyam snam jong umasito bat ha kasta babut baro ki sister kila shapen bor ban plano ya ki pop jongki how Bishop Bartolomeo ha ka baula puleru ye ki thup jong ki jingle pop bat ki jingle bomman jong ki bat la pen sha jing it ye ki baro bat la weng no shisndon ya ki jinglong leng do jong Father Tomaso bat la pha no yo u ba un long tangkum unong hikai ha ka we ka jaka hikai niam bat hadin bala tip ye ki jing shisha yaw mesetoru la pha byang sha kata ka ying sim ka bade ka ying jong Bruno bala sha be menshwa bat une ulot Bruno ubedeus im ulasat bendino yaw maseto Henry layu ibyang ya laingut ki sister bat ki badang ishongkai ha ka wekak persentiu kita kidei ka Alessandra ka Ginebra bat ka Fernanda kine baro laingut kila ya penmap namarba kila kumishat kelai wei Henry kila penpau ya ki jingkuslai namarba umaseto lashaset bendi Henry kine baro laingut kila rai balada longkum no kumnoru kidei bi ben yo pelat yaw maseto kumta ha kawe kamet tang mariling no kinong pahara yaw meseto ha ka ying bendi kine ki sister bala ap lupa kila rung woodwood bat kila tu yaw shabi bat pelat yaw meseto da ka bapen thia ha kata ka ying bendi daw station bat kila ya lamban petbak yaw meseto na ka ying bendi da ka bapen riam ya uru kumbariam maki Henry ha kawe ka bentalai i ba ka Modern Mary kala seitu yaw kada nasem ban leje kendu bat Ufadar Tomaso Henry kat ba ka Modern Mary bat Ufadar Tomaso kidang ile ie kita ki sister kilawan ya ilimti nang ta Henry lalapai ino daw Father Tomaso bat kila ya riwut bat ka bapen lengo pat ya ka Fernanda kalong ba ka yo i yaw kada Henry ka Ginebra kelatan ya ka woodwood ban ya rung no syaklau kumta kila ya pet shimit ban poi biang syakon ben Henry ha ka bakut jong ka film lapen i ba ka Modern Mary kala leino bat Ufadar Tomaso kene ka jingja ha kene ka konven bat ya ki father sister baro daitang na kadaw ka jing syapen bor ha ki kimiki kpa na ka jing rem palat ya ka jing siu bai tengah ka sapen long ya ki kimiki kpa bakin pen bor ya laki kun bakin long sister father hadu balapan kelalong penban yeki sya kejing bomman namar don ki bakwa pan yolok Henry kalat bat ka hok na kabenta jongki kam don shu kumta u bomman ulayalam ya kemen sim jongki na kejing soti sya kejing kwa brai kane kadai na ka film bla ai kerteng The Little Award 2017 parlok lada episode tenat ya kane ka khana war klat ban share like ba subscribe khuble ye phi baro